Kad khot Bible daga sni kalong na ka gospel kad ba jong o Marcos. Kalau nong ka basaw kad khot ka ba lai pa khandai bat ka basaw. Ka ktin jong blay ka bong kumni. Haba ula khete ula sneng ya kata kal er. Bat ula ong ha kadurio. Tulong jai jai. Wat kishu. Kumta kata kal er kala jem jai. Bat kala long ka ba jai jai Ula ong te ha kita ki senranjung. Balai pilong ka ba shipting hadu kat ni. Kumno pimpat dan ya katakan jingit. Bagin sengau tho syai bah ya kani ki khot. Kwa pan ki tho pi ya ka we ka jingit tho kana ka balangkot bah spang jong kita ki armut shejur ki ba napo jong ri Japan. Kini ki armut shejur ki ba ang shide pan ya tho ba kumta ki plan ban li honeymoon sya ka we ka deulenong ka badan hapo jong ka shnong jong ki. Kumta ki syong hapo jong ka we kali. Kat ba kitang syong kat ba kitang yat lenti langba ya kata eryong da kata leng jong ki kat no ka jing sngau nat ka jing sngau Henry ki ek bajia kensan hapeng jong kata jing yat lenti jong ki ka wanno kata eryong ka jor ba bat kala pen ki ya kata leng jong ki hadu ba kata leng jong ki kala stang ban ngam jelap kata ka kenthei kala ta jing shifting kala ta jing khuslai ba ta jing ting kata kapor kala pai Shalau jung tengah. Henry kala tap daga jing lengo. Kayo iba uta ulok jengka ulong uba jai. Bat upu samberke. Bat la i kumba om syam la jia ere. Kala kaliu daga sur ke bating. Kumno vila ban long uba jai. Hatu kat ne ke eryong. Hatu femyo iba ila jangam jelap. Hatu femyo i ya ke eryong. Utau shendrang upun pai. Daga jing jamlot. Usai ya ka white lam chung mat ula bu ya ka harendang jong kata lok chung karkhi berkalaong hatu ka ni ka de ka por ban lebi uta ulok jong ka ulong ya ka bale phamteng ya ka ni ka white lam ka man ne pa ladangan ai tok ka khli jong pa kan ya khlap no na ka man jong pa hatu phamteng ya ka ni ka white lam kata ka lok chung ka pun phai kata ka po bale ngan teng ya ka ni ka white lam ka baton hakti jong pi ngatip ba pin om pen menesau yang utengah ula jebab yang pi syania yang wat lada ngabat dagani white lam ke banep hagi kiti jonga namar ba pi i janga namar pitip ba ngan om pen mong setia ya pi hakaju barukom nga syania hau tau unong sensyar utau unong kontrol yakani ke eryong ke jingim ke jongi kadon hagi kiti kijong pat om pen rem yangi balai ngadi penting haba udon haga jing sensyar balai nganting ya kene ke eryong haba kene ke eryong kadon haga kitijumu uba kontrol ya kene ke eryong bat hakum kata kalimat kata kenthei kala skautho ya kata jinget ka bajeliu ke jo bat kumta haga ta por kila duai rangkat bat ka ega phalla ka jihat por ba kata eryong kala jamno kadba ka jinget jongki kala nangklan tangin pai biang sha ka jing hikai haga jing jungi ni jukundu ya kita ki eryong ki jing kila bande ha keleng jong ka pisa ka tangka ki jing kala bande ha keleng jong ka kot yo khia ka jing duk ka jing than kala bande ha ka jing sengu jungi ha kini ki por kalong ka basuk yangi bangin du ya kata ka jinget ki jungi kumba kita kesenran kita ka jaga jing ting ha ba ki dan rengkat par uji su ha kata ka ling kabanan kong ngide banton ya kata jinget halor jong kata jingting kum uta utanga hakane ke jingit kana ka ba ngada ban itu pilene kum kita ke senran haka bible ngide ban kan mau ba uble ulong uta unong bat ya kata white lam jong ke jingim ompun menesau andre yada bat yalam yangi lengba jong kata jinget lengba jong kita ke jingile jong ke jingim bujungi jinget bat ke jing shenya hau kan yarap ingi pengin long kita ke berupa syong shingai wat hapdeng jong kita ke eryong ke bajur tam jong ke jing im jongi ke benta ke baar ke jing ai jong ke jingit kam de tang kata ke jingmi la kata ke jing persyang ke jongi henry ke de ke jing ai ke baken jable kapen klan yangi bangin syania hau ble haba kita ke jingjia ki pau ba kim long ki badung kapan kan mau yang iba udan haka jing sansyar wat haba kita ki ibarot la i kumba kilong ki bangim lapan kontrol henry ublay ulapan kontrol ya ki fitip ni emba
dan hadut lajat kita kejingit. Kejingit kebanangkong kalong kata kejingit haladehi. Kejingit kata kejingla jongihi bat banyasya ya kata kejing kejongi. Nangta kejingit kebaar kalong kejingit ya kapurthai. Kejing chenya ba kejing bha kalaban job ya kata kejing Kejingit kebalai pat kalong kata kejingit ha ublay. Kejing tip bat kejing temu jong u gilong nak benta kejing bha jongi. Bat kajing yera jong u kalong kabane. Yat syaprang ha kajing ngidon kam ya baro lajat kita kajingi. Henry halor jong ini ki eki baro kata kajingit kaba kenjable kata kajingit ha uble kalong kaba kongsan leni kaba klain bortam ha kajing kajongi. Ku ki perlok ki be ije kajonga. Haba pi kendu ya kata ke eryong ha kajing mujampi. Ken mau ba ki jingting jongpi kilong ki basisha. Henry kajingit jongpi ka kham klan. Kumba ka duriau kalak banjem haba kita ki arngut ki duai. Kumba kata ka duriau ka jam haba ujisu uperta. Petolong jai jai. Ki eryong jong ka jingim jong piru ki lak banjem jai jai. Habangi IT ya kita ki jingting ki jongi ha ublay. Akum kani kapor. Lada fiat lengba ya kita ki jingpang. Lara fiat lengba kata kejing kalak bandai hakinu kinu kaliang ha kejing jupi kalak bandai ha kaliang jong kapisa katengka kalak bandai ha liang jong kata kejing ha pling jong pi silok kalak bandai ha kejing yelak jong pi siang kisam bar ki khon ki jong pi kejing du jing kerman kalak ban wan ha kejing jong pi kalak ban tu no ya kata kejing ke jong pi ha ublay. Wat ladangi tip ba ujisu udan rengkat bat ni hagani geling ke bangi syong hapling jong ni jing ke jong Henry ngidang long kita ki beru ki ba artin kum kita ki sandran lene kum kata ka lok jong uta ulok Henry kani ke ketin jong blay mata kasngi ka penkan mau yang iba ublay ulong ubadan bor ulong mau uba kontrol ya ki ki batan saudong jongi bat kam tham ya kita ki eryong ki bangi kendo hagai jing ke jongi kata jing do jing kerman ka shimno ya kata bor bat ka jing im jongi kan lanang siu nang siu Henry da ka jingit da ka jing shania ha ublay ngiyo ya kata bor bat ka jing shai da ka batip ba ublay udon halor jong kita ki eki baro par ulong mo u basan syar ya kini ki eki baro toble ungkur khu ya kini jumpule jongi ya ka kitin jumpule ya kini step joneski but ya ka jing sngap jompi ya kini ki jing hikai ki ba lengkot tungin wan hak ma jong ble da ka bangi pendam ya de hak jing duai tungin duai ble u ba pa jingi u ba hapneng ni wan syame hapneng jong kita ki eryong jong ka jing ing jongi kumba ki senran kila le daga ba perta daga ba pan ya kata jinirap name try ni pla ya ke jingting jongi bar ni kerpan yame ban penjem ya kata ke eryong ha ki donut bar ke jemut ki jing berkhat ki jongi pen scam ya ke jingi jongi ko kupa bang nila ban shania hame wat haba kita ke eryong ki be katno hakaji ibjingi to ai hangi kata ka bor mangila ban shania hame patang hamehi ubala ban penjam ya kita ke eryong jong ka jing im jongi hikai yangi bangin yoi ya kata ka kti ka jing i ka jong me pa what happened jong kita ke jing ke jing yele jong ka jing im jongi da ka batip ba melong unong sershar bat penrem satya yangi ai ba ka jing suk ka jong me kapapalat ya kata jing syampang baro kan pendap yangi hakan gaski kan bang iyat lengba ya kan gaski to penken mau yangi ba medan rengkat bat ngi haman la ka wei pa ka wei ka khalimat jong ka jing im jongi ya kini ki eki baro ngi duangi pan ngi kerpat haka kertang ka ba klaim bor tam jong putrai bat unong panim jongi Jesus Christ amen.